Paralok, shisien la don uwei u briew uba im ba sah ha kawei ka rud duriaw ryngkat lang ka lok ba ïeit jong u ha kawei ka ïing trep kaba rit. Une u briew u dei uba sngewrit bad uba bha mynsiem. Bad man la ka sngi une u briew u ju kamai tang da kaba shu tong dohkha sha duriaw da ka liang jong u khnang ban pyndap pynbiang ha ïing ha sem da kaba die ïa ki dohkha sha ki ïew. Te ha kawei ka sngi kumba u la ju leh hi man la ka sngi, u la kawang ïa ka jar jong u shaba kham jylliew ka um. Bad hadien kata pat haba u la tan sha jrong u la ngat pynban ïa kawei ka dohkha kaba long phylla bha ka rong jong ka. Bad ka bym ju ïohi teng mynno mynno ruh ïa ka. Te haba u la mut ban shim ïa ka, kane ka dohkha ka la kren briew pynban da kaba ong, "Ko nongtong dohkha, sngewbha pyllait im ïa nga, ai ba ngan leit biang shapoh um." Te une u nongtong dohkha u la kyndit bad u la lyngngoh bha, namar ba kane ka dohkha ka la kren briew pynban. Bad shuh shuh kane ka dohkha ka la ong ïa u ba, "Nga ngam dei kum kiwei pat ki jait dohkha, hynrei nga nga dei ka syiem jong ki jingthaw ba im baroh kiba don ha um. Sngewbha wat pynïap ïa nga, ngan ai lut kat kaba phi la pan bad kat kaba phi la kwah." Te na ka liang une u nongtong dohkha pat u la ong ïa ka ba, "Nga ngam kwah ei ei, hynrei nga la sngewkmen ka mynsiem ba nga la ïohi bad nga la ïoh ktah ïa ka dohkha kaba kren briew." Bad u la pyllait im syndon noh ïa ka ha kane ka por. Te hadien kane une u nongtong dohkha u la leit phai thylli sha la ïing da ka jingkmen ha ka mynsiem jong u. Bad tang shu poi ha la ïing, kane ka lok jong u ka la leh dom ïa u, namar ba u la wan thylli sha la ïing khlem wanrah wat tang iwei ruh i dohkha iba rit. Ma ka ka la shu ap sah ïa u ha la ïing. Te ha kane ka por une u nongtong dohkha u la ïathuh lut baroh ha ka lok jong u ïa kaei kaba la jia shaphang ka jingngat jong u ïa ka dohkha syiem kaba kren briew bad kumno u la pyllait im biang pat ïa ka. Te haba ka la ïohsngew kumta, kane ka lok jong u, namar ba ka dei ka briew kaba khwan lalot, ma ka ka la ong ïa u ba, "Balei phi, phim pan ei ei na kata ka dohkha syiem? Hynrei phi la pyllait im pynban ïa ka." Hynrei une u nongtong dohkha pat u la phai ktien u ong ba, "Nga ngam don ei ei ka jingkwah, te ïa kaei pat ngan pan?" Te kumta da ka jingbitar kane ka lok jong u ka la ong ïa u ba, "Khie leit biang shaba don kata ka dohkha syiem bad sa pan ïa ka ïing kaba kham heh ban ïa kane." Kumta une u briew u la leit sha rud duriaw bad u la khot ïa kata ka dohkha da kaba ong ma u u la don ïa ka jingkwah. Te mar kumta hi kane ka dohkha ka la wan mih bad ka la kylli ïa ka jingkwah jong u kaei u la kwah. Te kumta une u briew u la ïathuh ba ka lok jong u kam don jingkmen, ma ka ka la kwah ïa ka ïing kaba kham heh. Kumta kane ka syiem dohkha ka la ong ïa u ba, "Khie leit sha la ïing ko nongtong dohkha, ka jingkwah jong ka lok jong phi ka la urlong mynta." Kumta wut wut u la mareh sha la ïing, bad tang shu poi ka lok jong u da ka jingkmen ka la ap ïa u ha phyllaw ba u la lah shisha ban pynïoh ïa ka jingkwah jong ka. Kumta ki la ïarung shapoh ïing bad ki la sngewkmen bha haduh katta katta ba ki la ïoh ïing thymmai kaba heh. Te ha kane ka miet kane ka lok jong u kam sngew nang ïohthiah shuh wat tang shi khmat ruh, namar ba bun jait ki jingmut jingpyrkhat ki la wan tied ïa ka. Te kumta ha ka sngi kaba bud, ma ka ka la kwah biang sa kawei ka jingkwah da kaba ong ïa u lok jong ka ba, "Kane ka ïing ka dei kaba rit, nga nga kwah ïa ka ïing syiem bad ban long ruh ka syiem. To khie leit ban pan biang na kata ka syiem dohkha ïa kata ka jingkwah jong nga." Te kumta une u lok ruh u la kohnguh biang bad um nud ban sait lah ïa kata ka jingphah jong ka. Bad u la leit pan biang ïa kata ka jingkwah jong ka. Bad tang shu poi ha rud duriaw u la khot biang ïa kata ka syiem dohkha ba ma u u la don biang ka jingkwah. Mar kumta hi kane ka syiem dohkha ka la wan mih biang bad ka la kylli biang kaei ka jingkwah jong u kaba u la don. Te une u briew u la ïathuh biang ba ka lok jong u kam don jingkmen, ma ka ka la kwah ïa ka ïing syiem bad ban long ruh ka syiem. Kumta kane ka syiem dohkha ruh ka la ong ïa u ba, "Khie leit sha la ïing ko nongtong dohkha, ka lok jong phi ka la don ha ïing syiem mynta." Kumta ma u wut wut u la leit phai biang sha la ïing. Bad tang shu poi ha la ïing u la ïohi shisha ïa ka ïing syiem kaba la ïeng kynjreng ha rud duriaw. Bad haba u la rung shapoh u la ïohi shisha ba ka lok jong u ka la shong ha ka shuki kaba heh da ka jingkmen. Te kumta une u lok u la kylli ïa ka ba, "Hato phi la kmen mynta ba phi la ïoh ïa ka jingkwah?" Hynrei kane ka lok jong u pat ka la ong ba, "Em, ngam pat kmen, nga nga kwah ban long ka nongsynshar ïa ka hima, ym ban shu long syiem tang kumne." Hynrei une u lok jong ka pat u la ong ïa ka ba, em, ka syiem dohkha kam ai ïa kum kata ka jingkwah. Hynrei ka lok jong u pat ka la maham ïa u ba u dei beit ban leit pan lada long kumno kumno ruh. Kumta ma u ruh u la leit pan biang na kata ka syiem dohkha. Bad kane ka syiem dohkha ruh ka la ai biang ïa kata ka jingkwah jong ka lok jong u. Bad sa shisien biang kane ka ïing syiem kaba heh ka la ïeng kynjreng bad kaba la kham heh ban ïa kaba mynshuwa. Bad tang shu rung shapoh une u lok um sngew la ngeit shuh, ma u u la lyngngoh bha. Bad u la ïohi ruh ba ka lok jong u mynta ka la shong ha ka shuki kaba kham heh ban ïa kaba mynshuwa. Bad ka la long ruh ka syiem kaba khraw jong ka hima. Te kumta ma u u la kylli biang ïa ka juh hi ka jingkylli, hato phi la kmen em mynta? Te kane ka lok jong u pat kaba dei ka briew kaba khwan lalot bad kaba rhah spah, ma ka ka la ong ïa u ba, ïa kaba mynta ap shuwa, ngin sa ïakren pat hadien. Te kumta ha kane ka miet ma ka ka la bun jingmut jingpyrkhat bha ba, sa da kaei pat ngan pan. Kumta ka la wan ka jingpyrkhat ha ka sha lyndet jong ka pyrthei ba ma ka ka la ong ïa u lok jong ka ba, nga nga la kwah ban synshar ïa ka sngi u bnai bad ïa ki khlur bad kumjuh ruh ïa ka por. Bad shuh shuh ruh ka la ong ïa u ba, nga nga kwah ban shong sha jrong jong ki lyoh. Kumta une u lok u la sngew lyngwir bad u la ong ruh ïa ka ba, lada ka long kumta kan sa pynjot ruh ïa kiei kiei baroh. Hynrei kane ka lok jong u pat ka la phai ktien ka ong ba, lada phi kwah ba ngan don ha ka jingkmen, te khie leit ban pan biang na kata ka syiem dohkha bad ïathuh ïa ka jingkwah jong nga. Te une u lok u la sneng ruh ïa ka ba kam dei shuh ban kwah biang ïa kiei kiei bad sangeh noh ruh ïa kata ka jingpan rhah jong ka. Hynrei ma ka pat ka la ong ba, kata ka mut phim kwah ba ngan don ha ka jingkmen. Te kumta une u lok ruh um sngew nang leh ei ei shuh bad u la leit phai biang sha rud duriaw ban pan biang ïa kata ka jingkwah jong ka lok jong u bad um tharai shuh ba kata ka syiem dohkha kan ai ïa kata ka jingkwah jong ka lok jong u. Hynrei kane ka syiem dohkha pat kam ju pynkhuslai ïa u, ma ka ka la ai biang ïa kata ka jingkwah jong ka lok jong u da kaba ong, ko nongtong dohkha, to khie leit biang sha la ïing, ka jingkwah jong ka lok jong phi ka la urlong biang mynta. Te mar kumta hi wut wut u la mareh sha la ïing da ka jingkmen. Bad tang shu poi u la shem pynban ba ka ïing kam don shuh hajuh bad kumjuh ruh ka lok jong u. Kumta u la leit phai biang sha kata ka syiem dohkha bad u la ong ïa ka ba, la jia aïu ïa ka lok jong nga? Te kane ka syiem dohkha pat ka la ong ïa u ba, nga la pynurlong ïa ka jingkwah jong ka. Mynta ma ka ka la don hajrong jong ki lyoh bad phi phim lah shuh ban ïohi ïa ka bad kumjuh ruh ma ka kam lah shuh ban ïohi ïa phi. Te kumta une u nongtong dohkha u la ong ïa ka ba, nga nga la pyllait im ïa phi, hynrei nga ngam pat pan ïa ka jingkwah la jong. Man la ka por nga la pan tang ïa ka jingkwah jong ka long. Te sngewbha ïarap ïa nga. Kane ka syiem dohkha ka la ong, hooid phi kren ïa kaba dei. Te ïathuh ïa nga kaei ka jingkwah jong phi. Une u briew u la ong ba, nga nga kwah ba ka lok jong nga kan don ha syndah jong nga shi lynter ka jingim da ka jingkmen. Kumta kane ka syiem dohkha ka la ong ïa u ba, mynta khie leit biang sha la ïing, ka lok jong phi ka la don ha ka jingkmen mynta. Kumta ma u u la leit, bad tang shu poi u la lyngngoh ba ka ïing jong u ka la long biang kumjuh kumba ka la long mynshuwa. Bad u la ïohi ruh ba ka lok jong u da ka jingkmen ka la ap ïa u ha phyllaw. Bad ka la pynmap ruh ïa u ïa ka jingleh jong ka baroh. Bad mynta ka la sngewthuh ba kiei kiei ki jingïoh kiba rit ki dei kiba pynkmen ïa ka jingim. Kumta ki la ïa im suk im saiñ da ka jingkmen baroh arngut. Te kumta paralok, kane ka jingïathuhkhana ruh ka la poi noh sha kaba kut. Te sngewbha share, like ïa kane ka video bad subscribe ruh ïa kane ka channel jong nga na ka bynta ki video ki ban wan. Khublei shibun.